Khublei ïa phi paralok kiba wan biang sa shisien ha kane ka channel. Bad nga kyrpad ïa phi lada phi dang long kiba thymmai ha kane ka channel, sngewbha like, share bad subscribe. Kumban ai mynsiem ïa nga khnang ba ngan lah shuh shuh ban upload ïa kiwei pat ki video ha kane ka channel. Mynta paralok ha kane ka video ngin ïa peit shaphang kawei ka poetry kaba lyngkot bha bad ruh ka jingïathuhkhana lyngkot kaba nga ai kyrteng Ka Bneng ka Ïarap ïa kito kiba ïarap ïa lade. Haba ngi peit ne kren shaphang kane ka kyntien ne ka phang, bun na ngi ngi sngewthuh bha kaei ka jingmut jong ka. Bad bun ki riewkhraw pyrkhat ki kren bad ai jinghikai ïa ngi shaphang kane ka kyntien Ka Bneng ka Ïarap ïa kito kiba ïarap ïa lade. Kumta paralok, khlem da pynslem ïa ngin ïa peit sha ka poetry bad ka jingïathuhkhana lyngkot. Ka Bneng ka Ïarap ïa kito kiba ïarap ïa lade. Dkhot kaba nyngkong. Kyntien shongsbai na ki riewkhraw, symboh jingtip umpohliew ki jaw. Ha ngi ki longdien ki pynsngew ïa kane ba ka bneng ka ïarap ïa kiba ïarap ïa lade. Dkhot kaba ar. Baroh ki jingroi jong ka jaitbynriew ka shong ha jingroi ha man la u briew. Haba bud baroh jingduna ki wan par, ki thew shuwa na ïing ki ïeng skhem habar. Dkhot kaba lai. Da ka jingsngewthuh la kheit ïa ki soh, ha jingshah shitom jingpyrkhat la pynïoh. Tynsneng ki riewkhraw ki ïeng rasong, wat shah ban sip kan kylla khongpong. Te ka poetry ka la kut hangne paralok, ïa ngin ïa peit sha ka jingïathuhkhana. Shisien ha kawei ka skul la don arngut ki shipara kiba leit pule ha kane kajuh ka skul. Baroh arngut ki long kiba stad bha, barabor ki long kiba stad tam hapoh ka klas jong ki. Hynrei ha kawei ka snem baroh arngut ki her ha ka jingpule. Bad kumne ki nonghikai jong ki kim lah pynsngewthuh kumno kane ka lah ban long haba ki long ki khynnah kiba stad bha. Ha kawei ka sngi baroh arngut ki la shah khot shapoh staff room bad ki nonghikai ki la kylli jingkylli ïa ki balei ba ki grades jong ki ki her kynsan kynsan haba baroh shi katta ki long ki khynnah kiba stad. Kumta baroh arngut ki ïeng ha khmat jong ki nonghikai bad jubab ryngkat ki jingjaw ummat. Ki ong ba la jan ar bnai ba i pa jong ngi i don hapoh hospital ha ki jingsumar jong ki doktor. Bad ïa ki jingdonkam jong ngi ban siew bicycle la ïarap da i mama jong ngi. Kumta i mei jong ngi im lah ban pynbiang pyndap ban leh ïa kane katai. Ngi hap ban ïarap lem ïa i bad bunsien ngi hap ban pep skul ban ap ïa i pa hapoh hospital. Na kane ka daw ba ngim lah shuh ban leh kham bha ha ki jingpule jong ngi. Kita ki nonghikai jong ki ki la kyndit bad ong ïa ki, balei ba phim ïathuh ïa ngi khnang ba ngin lah ban leh ei ei na bynta jong phi. Ki shipara ki la jubab da kaba ong em. Ki ong artat ba i pa jong ngi im kwah ba ka lawei jong ngi kan jot kan pra. Kumta bunsien i pa jong ngi i shait ong ba lada phi leh ïa kano kano ka kam lane phi don hangno hangno ruh, to tip ba ka bneng ka ïarap ïa kito kiba ïarap ïa lade. Kumta ngi baroh arngut shipara ngim ju klet ïa ka jingsneng jong i pa bad wat lada ngi don hapoh hospital ruh, hynrei ngim ju klet ïa ka jingpule jong ngi. Ngi ïai pyrshang bad kyrmen ïa kaba bha. Kumta ynda ka result jong ki ka la mih, baroh ar ki la pass. Da kaba ka hynmen ka la ïeng ha ka kyrdan kaba ar bad ka para ha ka kyrdan kaba lai. Ki nonghikai jong ki ki la sngewkmen shikatdei eh ïa ka jinglah jong ki wat hapdeng ka jingeh. Bad ki ai khublei ïa kine ki shipara bad ong artat, phi long kiba stad kumba phi tip ba ka bneng ka ïarap ïa kito kiba ïarap la ïa lade. Te ka jingïathuhkhana ka la kut hangne paralok. Hynrei haba ïadei bad kane ka phang ka don kawei ka kyntien kaba sngewtynnat bha ba la kren da uwei na ki riewkhraw jong ka pyrthei, u Lord Bacon. Kine ki kyntien ki long kumne: Ki briew imat kim sngewthuh ïa ka spah jong ki lane ïa la ka bor. Ïa ka spah ki ngeit palat eh bad ïa la ka bor ki buh duna eh ka jingngeit. Ka jingshaniah ha lade bad ka jinglen ïa lade hi kan hikai ïa u briew ban dih na la u jong u khiew bad ban bam la ka jong ka mluh ba mih na la ka syep bad ban hikai ban trei da shisha ban ïoh ïa la ka bam bad ban pynlut da kaba sumar ïa kiei kiei U Blei u la aiti ha u. Ïa kine ki kyntien la kren da u Lord Bacon. Te tang kine paralok, video ka la kut hangne mynta. Lada phi sngewtynnat ïa kane ka video, sngewbha like, share bad subscribe, khnang ba phin ïoh ïa kiwei pat ki video kiba nga dang upload thymmai ha kane ka channel.